Artylli ki ïing ha Mawïong Umjapung mynta ka sngi ka 16 tarik Ïaïong ki la shah bam duh ha ka ding. Hynrei ha kane ka jingjia kaba kham sngewphylla ka long ba wat la ha ka jingklang ka ding kaba jur, ka Baibl kam shym la don kano kano ka jingktah na ka jingbam ka ding. Kine ki artylli ki ïing ba la shah pynjulor ha ka ding ki kynthup jong ka Kong Twintina Nongneng bad jong ka Kong Risuk Wanshong. Kane ka la jia ha ka por kumba 8:30 mynstep, ha kaba ka ding ka la bam duh ïa baroh ki jingdon jingem jong baroh artylli ki longïing, bad mar mar ki pulit pynlip ding ki la wan ban tem noh ïa ka ding. Ka jingtohkit ka dang ïaid, hynrei la suba ba kane ka jingpluh ding ka lah ban dei namar ka jingkem ding u meter box. Ha kajuh ka por mar ïa jia kane ka jingpluh ding, na ka liang u MLA barim ka Mawlai u Bah Process T Sawkmie u la leit mar mar ban ïakynduh ïa ki longïing kiba la mad ïa ka jingeh. U Bah Sawkmie u la pynpaw ïa ka jingsngewlem bad ai mynsiem ïa ki ba kin ym duh jingkyrmen bad ban shaniah tylli ha U Blei uba tip kham bha bad uba don la ka jong ka jingthmu ban nang kham kyrkhu ïa ki. U Bah Sawkmie u la pynpaw ruh ba ynda la kut ka election bad ka Model Code of Conduct, un sa pyrshang katba lah ban pynïoh jingïarap ïa ki na ka sorkar. Kine pat de ki long ki tang ba shu ai. Oh, shen bang suda. Em. Oh, ki la tip. Oh, la wan. Ym don ei shuh tang sopti ruh ba plie tang. Paisa kine, kine. Furniture te la plie ni. Barang, barang. Ni sei sino. Sindung kumno. Nang ni ni. Katu ka Bible pia na ïa tu. Ka nang ni. Nang ni. Ka khlem ïeng, ka khlem ïeng ka Bible. Tang ka Bible ka khlem ïeng. Bible ma, hai tu Bible. Christian, Christian. Tang ka Bible ka khlem ïeng. Amen, amen. Ki la leit, mo? Ki la leit. Ka box. La dei ka light. Ka kilometer. Na u tang. Ba sa wan kem shane kai. Ka dei ka meng ka et nang te kai. Ka sa dong shane. Ban pynjah ïa ka. Kan mynta ka dei ka por. Por. Paban. Paban. Kam dei sa kaba, ka mano mala. Tang sngew ïa U Blei ba da pynlait ïa ka mynsiem briew bad ka por ma. Tam ngi ïoh, ngi ïoh, dei ka dang. Kynmaw ïa nga te? Nga kynmaw, ni kynmaw ïa. Ka dei ka dang ma ni. Nga te kynmaw. To ta kane mynta. Te to na ka liang jong nga nga wan ka por ban paw sngewlem. Sngewlem na ka bynta jingmang pynti ïa ka jingjia ba sngewsih, sngewsih. Te kane kumto na ka liang jong Bah Ban ngi donkam ha ïing dei na pynti Bah Ban. Te kong dong la kong kong dong ni paralok. Namar kum kane ka jingjia hi ka long lyngba jong ki paralok hi. Ki paralok ki marjan ki marpa, ki lem, ki lem. Kata kum kane ka jingjia. Ki mar syn jia kumto hi ka la kylli ki don lem don ki don ki saw. Mo, kane ka long ka jingjia kaba sngewsih. Dei ka long ba na ka liang jong nga sngewkmen ba nga sngewlok long ba kam don ka jingjia kaba sngewsih. Ba ha dei ka mut na ka dei ka jingmynsaw lane ka don mano mano ma. Kaba jingjia kaba lam ong kaba duh jong ka mynsiem briew. Te na ka liang jong nga kum ki sngewthuh kum nongmihkhmat barim. Ïa ba ngam long, lam ong ngam long MLA mynta shuh. Ïa ba kum kine ki jingjia pat dei ka bynta jong nga ban wan sngewlem. Ban ryngkat bad ki, ban mynsiem ïa ki. Te ka sngewsih ban kum ki, kum ki mynta. Te sngewkmen pastor la wan pastor. Ban ai mynsiem lem. Ban mynsiem ka jingwan pastor dei ka por, ban ai mynsiem. Ha ka jinglong, ka jinglong mynsiem. Kawei ka long ma ka bynta ka briew ka ngeit. Na ka liang ka jong ngi hi ka long ba ngin shaniah ha U Blei, U Blei te thymmai ïa ngi baroh. Te ngin skhem ka long ba, ka long naduh na shadok. Ngi ap sngew ïa U Blei ka long ba U Blei uba stad. U Blei uba stad la to la, to ka jingdon jingem ngi la duh noh. Ngi ap sngewkmen na ka liang jong phi, na ka liang jong phi ruh. Long U Blei ba dei ka long ba, shim don ka ruh ba dei ka jingjia ba sngewsih. Ngi ap sngew ïa U Blei. Ha kaba dei ba kata. Te to kine ki ba la duh, ynda U Blei u sa plie ki la mynta, ki la mynta kumno rukom ban ïoh, kine ka la dei sien mynta. U Blei u sa pynsiaw hi, khamtam na ka liang, khamtam na ka liang ka sorkar. Na ka liang jong BDO, na ka liang DC, bad na ka liang ki nongmihkhmat. Na ka jia khat, na ka long ma nga, kam don jingeh. Na ka long phi peit, ba ka sorkar, ba jia, ba jia, la duh lypa ka long ka jingïarap. Pisa ka tyngka, ka long ka jingïarap, ka jingïarap. Nga da mo issue. Kam na ka pisa, ka long ka jingïarap, kaba dei noh. Kum kine jingjia, na kine jingjia, ka ai ki ha kiwei. Ka dei ka bynta jong kiwei. Ïa, pynlong jong kata ki sngewthuh nga long, kan long DC. Ma kane ka kam ka dei na, lyngba sha ka long na ka liang BDO. BDO un phah report sha DC, bad DC ba dei ka long ba. Sa rap tyngar ka sngewthuh dien lem. Sngewthuh lem ka long, ka long la ka mno, ka long jingïarap, jingïarap na ka ki. Ka long ka mon jong U Blei, ka long ki. Sa sim te ban ïoh kane shak. Ban shna ïa ka ïing ba. Ba i kwah na ka mno ka liang jong ki ka phi ruh. I kwah ka long ba ka khun hi kum da ka ba phi la shna ka pang na ka khun. Ki kin ïoh pynshong ban sah shisien. Pynshong shisien na ka bynta ka jong ki. Kin ïoh ïa ka ban rieh tien. Na ban lait u sap na lait er, lait u sngewsih na ki baroh. To hangne ka por mynta na ka liang jong nga. Na ka ai ka jingsngewlem na ka ki, ki sngewlem na ka pastor, ni marjan marpa, U Blei u jingkyrkhu na ka jong ki. Ym dei ba duh jingkyrmen. Ïa kine kiei kiei ba jia nga ki long na ka liang jong ngi, kine ka long ba na ka jan ha shu Blei. Na liang ki, na liang ka kong ruh, ba mynta na liang ki, na liang jong ka ïing. Ïa ka bynta ba sah ka long na ki kham ha shu Blei. Ai ki ha shu Blei, ban duwai ha shu Blei, na ka jar khat ki sngewthuh. Ngi hap shim ba ngi ma ngi dei ki briew. Ha ka jinglong briew te ngi klet ïa U Blei. Te ngi jngai na U Blei. Ngi sngew ba na ka liang jong ngi la biang ka kam, la biang ka bylla, la biang ka sngi, la biang ka sdang. Te ha jinglong briew ngi klet. Na ka liang ka jong phi, phi nap buh ha ka jingbuh tak, duwai sha U Blei. Na ka long ka mon U Blei, U Blei phi ka dang phi. Kaei ba mlak. Baroh kaei ba mlak, baroh kaba lah U Blei shuh. Blei shuh ka long ma ka duwai ei mei mynne. Na liang ki U Blei shuh, na liang jong U Blei shuh ta ïa ki briew. Ka sorkar ba kan ai ka sanction. Ka sanction ka sa sim ne ki ka. Ka skhem na ka shnong ruh. Ka shnong Umjapung ka dei ka shnong ba ïa kit ïa ba. Ïa skhem na ka liang committee shnong, por ni ka jingba shnong mynta, man ba jrong. Ïa ka committee shnong hi ruh, ïa skhem na ki kynduh ïa ki. Ïa ka kat ki. To hangne ka por mynta. Te sa sien te ka tang ki, sa rwai kyrpang na ka jong ki. Ha ka jong ka por na ka liang jong ki. Te na ka jaka President pun ïa mynta ha ka dei ban jrap pyntip lem. Ba pyntip lem ïa nga. Ine u dei bud lem. Ba ine u jrap pynkloi, ka long ka mon jong U Blei. Sa sien. Sa sien ba dei ka long na ki. Te u pynïeng ïa ka ïing kumba ka long shuwa. Khublei shibun, khublei jingmut, khublei kyrkhu ïa phi. Khublei kyrkhu ïa phi. Khublei kyrkhu ïa phi, da phi ka lang ki, da ka rap kyrkhu ïa phi. Ka jingduh jingkmen. Kin mano mano mynta, ka hap ne, ka ïa sha U Blei. Ka ïa sha U Blei, U Blei sa thaw thymmai. Ki kong ruh ym dei ban duh jingkmen. Mo? Khublei shibun, khublei shibun. Ka ma duwai ne pastor shuwa. Pastor shuwa. Trai ngi ainguh ïa me ha kane ka por, mat. Ïa ka jingryngkat jong u shakri jong me ban pynïalam na ka bynta kane ka dong ka thaiñ. Trai ngi sngewnguh Trai ka jingryngkat jong u shakri jong me ka Trai ban ai mynsiem ïa kane ka ïing. Khamtam kaba la duh noh ïa kita baroh. Hynrei ba ngi phai sha me ba ngi peit sha me ka jingduh barabor ka lah ban long ka khubor babha ba ngin ïoh pat kaba kham bha ban ïa ka ïing ba ngi la duh. Kumta Trai da ka jingryngkat jong kine ki para shakri ha kane ka sngi ka long shisha ka jingkyrkhu bad ai mynsiem ïa kane ka ïing. Hapdeng jong ki jingduh jingkyrmen baroh. Hynrei ka jingdon ka jong i ka Trai ryngkat.